Hakaban kong ngi penpau kejing songo yo blay ubala dalam kat lembat ngi iwe piwe bat ubala pela ngi sesien bangin yo yang nakapor hakabangin yasam yaktin kejong blay lembat pi baro ki baju pet nakawai kapor skawai pat ting ai ku blay pi baro kat ki balak bani i kan ke program kan ke por ngai ku blay kerteng ke bathiang tam kejong Jesus Christ ngi so kemen han kapor ngi don arngut ngi don ni pastor Sitang Liang iban yarap yang ngi hakaban suatu ia kena ke subjek jong kejing keren kejongi ha kena ke por but ka subjek ia ka bangin saya keren kedai syapang kejing syania lani kejing sos kem ha Jesus Christ kejing syania lani kejing sos kem ha Jesus Christ teh syua bangin ya jam syapang ha kejing keren kejongi ne ke por ni let syua kejing duai ku kpa jingi ba beneng ni ko aban aingu imi na ka benta kena ke por ke bakodor ia ka bamela pela ingi wepi bangin yo haka bangin ya keren bangin ya peleu jingmot nak tian ka ba em ka jongmi ni don kam ya ka jing penslek ka ba kerpang ka jongmi halor jongi wepi kenang baya ka do nur ka jongi ka jingmot kat jongi baro on pen pai ka jing sha ka tian ka jongmi kerkhui ngilang baro kerkhui ki nong pet kat ki bala abani i ya kan ka program ka por teng ka jong Jesus Christ ki duai amen shibon ki breo ki shitam jingmot ban perkhat ba ublay upen em yangi lane ka jing isnai ke jong blay ke jing map ke jong blay kala ban pen em yangi te bon ki bre ki sngo ba ki don kam shushu ban le na lor kata ki sngo don kam ba ki hab ban trei lane ki hab ban kamai ya kata ka hok but kimpat sunghun laratang kata ka jingai ka ba kiladon kala ban pen em ki te kalong kumta ka por jong apostol Paul ru ba don shibon ki breu ki basngo ba ki hab ban ne shushu palat lane ki hab ban don kam ban ne shushu ki bala ban penim ki but new ya kan ka jing out share ka way na ka jing ka practice jong ki jiu ha ka por jong Paul but kani ka dei ka dak hak nadu ka por jong Abraham ka ba pen ba ki breu ke jong blay tenrei andah ba Jesus Christ ulayap ulami pat ya kata ka jing out share la bujlino da ka jing penbaptis rei bun ki jiu ki empat sola ban pediang ya kata ki sngo hun ban lek pai skatu lenti ka berem ka jong ki ban le ya kan ka jing out share but upol up khang persya ya kani te kani ka jing pule ka jongi ka dei syapang ka jing penem ka jing syania ka jing sos kham ka jongi how Chris ka khot splendid ka balong ka mat pedeng jong ka jing kran ka jongi ya ka bangila aban shem ka dei ka bangi shem na ka city ka jong Paul ski Philippi ka long ka balai ka khot ka ba shipo hadu khatway upol uang banganyo itu yu bat ya ka bor ka jing mi pat jong u bat ya ka jing selok ka jing sha jong u habala pen ya seriem ya nga ka jing yap jong u lara kumno nganyo kat syakata ka jing mi pat na ki bayap tika ai ka bo Paul ukran hang ne kalong ba upol utrang ba untip bat untu ya ublay ya Jesus Christ amtang buni tu anrei ba unyo ban mat ru ya kata ka jing shitam how Chris dakaba long lem bat u bat dakaba u sha lem ka jing shitam ka jong Jesus Christ daka jingat daka jing kerman udan ba unyo ban mi pat ru lem bat u te kani ka mat padeng jing lam prang jongi syapang ka subject ka ba sotanat ya ka ba nginyo ban ya pule na ka por Kablay sibon pasal na beta kato kajing lamprang ka pila ay ka por ngis ngotenat ba nginya puli ya ka city ka jong Apostol Paul sya ki Philippi kalanong ka balai but kato kat ni tali ki khat jong ka city ka jong Apostol Paul ti ladangi pai sya ka Philippi kalanong ka balai ka khat ka bedengkong hadu ka balai hang tu Paul usdang da ka ba u batai bha sibon but ma ha ka bedai bat ka jing lai kemen ka jong kini ki banget ma ki badan ha Philippi dai ha bangi puli kani ka dekat ne ko ban ni puli Philippi lai la nong dekat ka bedengkong hadu ka balai tong ini puli ka bang gum ni ha ka ba wai no ko para banget jonga tu pin kemen no how try ban tho i kita ki ju ha pi kamlong shisha ka ba shitam yanga henry ya pi kalong ka ba pen scam tu kiarno na kita ki kiksel to kiarno na kita ki nong le basniu to kiarno na kata ka ba outshare na marngiken ngilong kata ka jing outshare ki ba mani da umensiam ublay bat ki ba le kemen how Christ Jesus bat ki bam shania ha kado
ti ha ka basdang jong kani ka nanong ka balai jong kani ka city sa Philippines ngi ibaw Paul dei usdang ya kani ka jing tho ka jong u ta ka u kentu ya ki bakin le kamen how try mo ti ka tarai ka ba penong yo observe Paul ban kentu ya ki prabangai ban le kamen how try mo balai batrai baga jing le kamen kalong ka badon kam hadu kata-kata let's say pila ban ai mo katu kan ni telikimat balai baga jing le kamen kalong ka badon kam Aku boleh syuban pastor nak benta kini ka jing sisa ka bangi syam nak jing tok jong apostol Paul ba balai ka jing lek kemen try ka long ka ba don kam ha ka tin way ka ong rejoice in the Lord. Te ha bangi pet ya ka jing kemen hi ka dei usok jong umen siam. amen Ma uli usok jong umen siam but ha bangi pet ya kan kentin jing kemen ha ka tin way bun sin lapanan kam yang kajing kemen da kentin joy. Kane kaya per ba kentin happiness. Bun sin ngi kibre ngi sotu kajing kemen da kentin happiness. Hendrai kata kam ni ka kentin ya ka lapanan kam ka Bible. Bat kiran kum bapalat spa teligi ki benta ka Bible ya ka bala banjor kane kajing kemen te kane ka kajing kemen ka ba mi ka ba kersoy na ka donut sapo. Kadai kajing kemen ka ba tang ublai ula ban ai. Kani kajing kemen ka ba mi nakadaw. Ka happiness hi kajing kemen ka ba mi habadan daw. Habadan ki daw babali nga kemen namar ngayo ngayo ban thiet ya kajing thiet ka ba thamai ngayo pisang ngayo tulap kum ta teter. Kata kadai ka happiness kajing kemen ka ba mi namar kadon kadaw. Ndrei joy kamdai kajing kemen ka ba mi nakadaw. Ndon kam daw. Ndrei kadai ka jingkemen ka bakar soy na po ya kata ka jingkemen ka long compare hangi ngimju kham experience ya kata ngimju kham syam ya kata namar balai ya ka bakum ka ka jingkemen kadai ka bangiyo tang na men sim makoi tang blei bala ban ai ka jingkemen te hang ni upol ukran bawat apa yang kita ke jing buat apa yang kita ke jing sitom kum no nginang ban kemen ka bakum kita ngim don daw ban kemen ngi perkat iktin happiness ndrei ka ka joy te upol ukran ya kane kamat syapang ka jingkemen ka basisha ka bangiyo hau blei kane ka ka bawan na ukrisi kam de ka bawan na ka jing start breu na ka jing long ka jongi ka jing long jongi ngimla ban yo ka jingkemen ban kemen ha por jong ka jing sosi ngimla ban kemen kumta ban kemen ha por jong ka jing ngimnang ban kemen kumta lemda dei ka bala a do blei ya kane ka jingkemen nginamla ban long ki ba kemen kumta Teu Paul wang kumno tolong ki bakemen kenang bakane ke jingkemen kan la ban yai yarap ingi kalak ban yai da ingi kalak ban penklan ingi kalak ban kentiu ingi habangi don hapeng ke jing sosi lan ngi don hapeng ke jing te kane ka bangala ban yasam nak tin ke jong blai amen ko blai shibon ngi so tanat dai bau kumba pi ong menta upol bau tho ya kani ka city sha ki para banget ha Filipi udon ha ying bendi dai ha ying bendi perkhat udon hakum kata ka situation ula ban kentu ya ki ban long ki ba lek kemen mo ya jing dan kam jong jing lek kemen but ru ha tu khat ka bangi puli ni i bau hadin bau kentu ya ki bakin lek kemen ki dan ki daw dai nang tau ai ru ya jing maham lightly ke pol maham ya ki ni ki para banget baki don kam ban kiar lightly ba wong tu ong ba Upanon kam de kentian ki ba bha mo ki kentian ki ba upanon kam ya ki ni kinong hikai ba klawang pidai ban kiar na ki ksel te ban panon kam ya ki kentian ksel ngatrai kam de yo tu ksel ba shang sasurok ba yo dat yang ni dai hang ni upol utho ha ka por ya ki tu ki brio mo ki ba baman ki brio ki ba wanra ya ki cingikai ki ba bakla ki ba penuet ya ga gospel ya ga kubor ka ba bha ka jong Jesus Christ te baru ladang ipai saka sam ka ba arpo kat riu David hang tu wang ba na ba kiksau kila ker saudong yang hang ni uklam kren ya kitu kiksau ka ba pi hindai kren ya kibreu no hang tu susu wang ka jinga seng kinong kam sniu kila ker kut yang kila sum ya kikti bat ya ki slajat chonga par uji suru ag gospel Matias kanong ka banyo khat ka ban riu dan pulih hang tu ngi ibau jisu ang wat ai ya ka ba khuat ya kiksau lam ni wat bread ya ki malunai jong pia khamat kisnyang te upal ru upanon kam ya kani ke kentian Parsi
nagabanta ban kentui pra bangit bakin kiar na kini kibreo mo ki badai kinong tray ki babaman bat ru ang ba pide ban kiar na kini kinong tray babaman pide ban kiar na kitu ki ba penbor ya pi ban ot share kini kide ki lai tali ki ba upol kentu ya ki Kristan ha Filipi ba ki dai ban kiar uyo iba kini ki jinghikai kensa rung hapo jongka balang Kristan bat kandon ro ka jing penbor yaki ban le ikini ki ba penlong le se yaki brio bakin syania hakado ka jing syania halade dai te kata kadai ka ba ki laitali ki ba pol umaham ya ki nong Filipi bat kumjur le se wat yang ngi ki ba im hagini kisngi por ki ba khadu mo ki nong tre ki ba boman ki bun ki ba ra ki jing hikai ki ba bakla ki don shibun ki ba ngi don kamban kiar bat bangin la ban kiar kita kembang ong mene ka jing snow scam how try ka bangin dai badan no ka jing syania pura ka jing snow scam how Jesus Christ kam dai haladi right kubli shibon pastor te ka bangi nang ni ka ka bo pol Ukraine wat laki long kitien ki ba khor rei Ukraine ya ka jing sha te kikso ne kumba phila prasai mo ki de ki noi kai ki ba lam ler ki noi kai ki ba pen bakla ek tin ka jong blai ki ba sutanat ban tenrong ni ya ka jing khia ban kia haki banget da ka bale ya ka ne da ka bale ka tai da ka ba le extra susu ka balong ka ba pen ya ka bor ka bangi syania haladia mo te syuap ngin jam sakhmat ane ka por ngi kwa ban phai biang syaka to kamat sepang ka jing kemen mo ngakwa pastor pin salem ne ka por kumno ngila ban long ki ba kemen ho try wat hapeng ki jing wat hapeng ki jing jenjar ka bangi syam kumno ngila ban long ki bakamen utrai kumba ong mapi mene kan ma mapi ong mene step kani kaya pair na kutuka happiness mo ba namar bang yo ai kaben kong hi bangin la balong ki ba yangian pendap da ka jing kemen ka ba shisha ka jong try ka ba ngidon kam ban yo pediang shwa ya ka jing isen ai ka jong play ya ka jing map ka jong play mo jadi don kam ban yo pediang yo Jesus Christ u David ong ka sam ka balai puwe nyo ong ka jing kemen ka sedang habang isnu tu bau blai utep ya kecing sitam jongi ladang sutu bau blai utep ya kecing sitam jongi baru isen yangi hang tangin don ya kecing keman ke basisha nang tak apa ngakwa wan ya sam pia kenik pot ngin don ya kecing keman ke basisha ngidon kam ban omat ya kecing pen em ke jong Jesus Christ ha kecing em ke jongi tai sam ke kendai khat sao kecing pen em bangiyo no blai ka penlong ya ke dok nuot ke jongi bakan ruai bakan kemen dai ka Bible ka kran ba sepang ka jing ruai ka jing le kemen jong ki bahok mar balai namar ki snotho ki amat ya kata ka jing penim ai ka jong Jesus Christ nang ta ka balai la pi kwa ba long ki breu ki badap da ka jing kemen ha pedeng ki jing ki babun ka jing ka tu jong ka tien ka jong blai ka long ngi dei ban ko ngu ya ki hukum ki jong blai ka jing ko ngu ya ki hukum ki jong blai kan ai ngi ya ka jing kemen dai namar habangi pendem la di kaman ka jong blai ngi kiar na ka ba le iki ba pen skobha ya ka do ka jongi ya ka mat ka jongi nang tang bangi puli Isaya san popra khalai ka saw ka ong tule kemen ha ka sngi ka jong tra ka sngi sabatan te ka la pika ablong ki ba kemen sumar khu ya ka sngi sabatan ka jong blai ka de ka sngi jong ka jing kemen nang ta ka jing puli ya ka Bible na da PM da ka kitien ka jong blai ban puli ya ka Bible ko Jisu ong bom tang do kpu bon imu breu ko bon kemen breu dei ndai da ka kitien ka jong blai te sekawai kamat ngakwa ban yasamat pi kumno lada pi kwa ban long ki kemi ki kpa ki badap da ka jingkemen ha ka yeng ka sam ka jong pi u real start jong ka Bible u Solomon ha ka proverb alpulai alpusau pusan ong u kentu yang hang tu ba ka jingkemen ka ba kan jaman sim kan sa priang hadu ki yeng ki sam ki jongi kamtam ha ba ki khun ki ti jongi ki im lani ki yat ha ka lenti ka ba shisha pi kwa ban yo mat ka jingkemen aga jing em ke jong pi ke bamla ka singi aga jing dai ke jong pi ba Jesus Christ hikai ki khon ki ti pensan ki baken ie yo try ka long yeng ka ba ie yo try ka long ru ka long yeng ka badap ka jing kemen dai te kini ki dai ki mat ki bang dan benia sahabat pi kumno bangin long ki ba kemen how Jesus Christ ani bangin dan ni kata ka jing scam how try ba pedeng shibun ki jing kubli shibun pastor kalong ke basai bat kini kimat baro ya ki bangla yasngau kidai ki badon shibun ka jing shisha ya ka bangla aban shim naktin ka jong blai bat
Datang ublay ubala ban ai yakini baro daga bangi pai sikitin jong blay daga bangi pai daga bangi le ka mon ka jong ublay hangta kan ngin yo ma de ka jing kemen te pastor ngakwa bangi pai na ka city ka jong Paul sa ki Philippi ka long ka balai ka khot ka ba sao du nrio to hakan ki de khot u Paul u kdo ki ai haka jing em ka jong u sibon ki ba pen sarong hi u menshua Kiba usno sarong te pastor ngakwa punya sam lem kita jing so sarong ki jong Paul kiba u don menchua haswa bu nya shem ukres. Kablay sibun habang ipuli ya kani ka ya kini kilen dekat kiba pila Jerman ta Filipi kalong kablay sa hadun rio ngi iba Paul dai hang tu Ukraine syapang gajing pendap ka jong u ya gajing ot share. Menshua haswa bu nya shem yu Jesus Christ Upol la pendap ya kecing outshare ka bakat kum ka niam kat kum ka an ki riti jong ka ni ka judge penriu mo Israel ni ka judge Benjamin ka bang penong nang ta ula pendap ru wat ya kecing puli ka jong u nau ha ki jat jong Gamaliel kumunong hikai jong u kamat ula dan ya kecing nang kecing start haswa upol un ya kendu yo Jesus Christ dan kata kecing snow sarong halor kini ke baharo Baulala ban pedap je kecing outshare prasni hadin balakai kata-kata kecing dawa jong ka mo ka ki hukum ki jong mo kecing kenya jing krem ki hukum ki jong Moses kena benong mo te ula pendap ye kata handai ngi iba hot chisen kasngi ula long uta bedap te kecing Shechem ha kecing sngo biang ka jong u haladi ha kecing la ka jong u ban sumar ya ki an ki kanun jong kini ki Parisi hi bat kumjuru ngi iru bau Paul chisen ka sngi udon ni ka kecing Shechem ka babakla kecing Shechem ka babakla ha ka ba wat hadu ba ula salia wat ban lek ban ben ya ka balang mo ban ben ya ka balang namar ba usnutu ak to por ka jing sutu pelengkot jong u ba ka jing mi jong ka balang Kristan ni ka mo kan ka ni ka gospel jong ka jing pen ma ka jong Jesus Christ kala ban long ka jing wit ka jing thut ya ka jing hikai niam jong ki jiu te kata ka de ka jing sutu ka ba bakla ka jong upol udan ya kata ka jing Shechem ka ba haladi mo ka jing shania kata ka jing sutu ka jong ui pastor te hang ne bangi pet ya kan ne ka jing sarong ka jong apostol Paul ngi iba usarong hakini ki jinglong ki jing achievement ka jong umo ba ulala ban pendap ikini ki bar khait te ngi ipat ruh ka jong por ba tang namar ka jing Shechem naga bentau blay ka jing song shit naga bentau blay pitrai ka biang lut ne tang bangila Shechem kala biang na hodong ni kam biang ngi i gidon hot kita sibun ki beri ke Shechem dai ha jing Shechem ka ba na si gila da kalong kumalong Paul ha ka to ka por udon kita ka jing Shechem ka banadu ka do not chong uhi dai ka dai pat ka jing Shechem ka ba bakla nang ta hang ni ong do ong syapang ka hok ka bana ka hukum ka ba klam jing ram kata ka dai ka jing Shechem ka jong u ka ba mensyua perumman tarai namar ba ta kan syania ba kata ka hok ka jing la ka jong u ban le mo ka jing syania haladi andre ka pat ka baduna ka jing im jong u Chris dan ha ka jing im jong u dai ha ka por ba ulet sya Damascus ha ka jing Shechem ka jong u ban le kem mo ya ki Kristan u Jisu dan ha ka jing im jong u dai na ta ka dau anda ba ulai kedo yu Jisu ha ka ni ka lenti mo jong ka jing lek jong u kumrong ka mission ke jong u bon pendap de hang tu ka nyu sung thuk pleng ke ni ke jing Shechem jong baro na ka benta ka niam ki sulong le no ada u Chris dan ha ka jing im ke jong u Kebelah syubun pastor te hang ne ngi iya ka ba pai ingi skamat ka badon kam kalong bakini ke jing Shechem ke jong Paul kene ke jing snow ki jing snow Shechem ke jong Paul na ke jing la ke jong ki pen i ba u shania u snow ba ula biang na kata ka jing le ke jong ka ba pen i hangi ba ula snow ba umdan jing dunasyo u snow kum ba ula biang te ka overconfidence ka bodon pi te kadang ke problem habangi don ka overconfidence te kane ka subject ka jongi ka de shpang ka jing shania amde ka bor jongi amde ka bor jongi hindai ka bor ka jong Chris te hang ningi i ba ladangi Shechem ha kata ka jing la ka jongi ni Shechem ha kata ka jing song hok ka jongi ni Shechem ha kata ka jing im hok ka jongi
teng kelak banyalam sekejing bakala. Te upol umpat semna sutu handai anda bola pediang Jesus Christ. Upol pendam mirade. Apo jong Jesus Christ. Kan ka deka ka ba sotanat ba ka bangi i hang ni. Te ladangi pulih hang ni ka city ski Rome kalong ka ba nyau ka dekat ka ba nyau dekat ar. Bat Matthias san arpuwe arpuar du arpupra kilong ki dekat ki babon te handai ngam kwa ban sim yang por ban pulih kini baro tengah kwa ban wanra ka jing kelih na por pat ka ikamat ka bakongsan ka bangi i ha padang uji su barupol ha ka jing penpau jong ki sepang hukum balai ba ka jing ngai ha ukres ha ka hukum kalong tang maka ka tenrai jong ka hok te kene ka jing kelih kwa ban kelih sepi pastor Keblai sibun upol haga ni ka city sekinong room open shy sangi ba ka hukum kamlong ka basniu dai ong ka hukum kamlong ka basniu ka hukum kalong ka bakhoi ka ba hok hero dai nanta ka ba bha rom nyo khat ar ka hukum kalong ka bakhoi kalong ka ba hok kalong ka ba bha henre ka kam jong ka hukum pat kalong thakawai ka kam jong hukum ka kam jong ki kam ki jingle jong hukum kim day lane kam day kabala ban pen im yangi namar ka kam jong ka hukum ka dan dakawai jing themu ka kam ka jong uji sukres ka dan dakawai te ka kam jong ka hukum ka long ban pen pau ya ka pop kata ka dai ka bangangit babu nangingi phiatip ya kata baka kam ram jong ka hukum ka dai ban pen pau ya ka pop kalam ka hukum ngimtip baka don ka pop dai ka babel ka kran ni kata pol kran ni kata ka to ka city sekinong room kalam ka hukum ngimtip ya ka pop Kamta ka kam juga ka hukum menong baik kalong ban penrem yangi. Kata kira kam juga ka hukum ban penrem yangi kamut haba yangi laptop dai. Haba ngapit ka hukum ka penrem yang kami ro yang abang laptop dai. Kami ro yangi. Te ka penrem yangi bat kale ayu bat ban yalam yangi syau kris balong unong pen emu jongi dai. Ka hukum ka pen i ya ka cingpang ha ka wi rukong mila padong. Kapan i ke cingpang ke badan hangi kamut ke cingpang pop handai uji sukres pat ulang utau dawai mereka benta ban penkia ya kata ka pop ke badan hangi dai kata ke cingpang pop ke badan hangi ti kahok ke bangi yo kamdai daga jing la ke jongi ban sumar hukum kahok hi ke dai ke jing ais ngobha it's a gift mo ke jing ais ngobha Paul ong haga sti sekinong rom gunong balai arpo lai barok kila le pop kila du la no they fall short kila duna ya kata ka jing long hok ka jongki ti ka hok kamla banwan na ka jing tre sitom jongi ni tre sitom kanu ban sumar hukum ru ngimla ban kamai ka hok dai ka hok hi ka dei ka jing ais ngubha ka jong Jesus Christ tin ka bamot ni don kam ban don yo Jesus Christ ka jing em ka jongi hai kalau sibon pastor te ka mat ka basotanat bang ka bangi ih ni kalong ba ngimla ban penyapel ne banyak persya ya ka hukum ba ka jingai ke jong play namar ka hukum ke trelang ladang ngim don kam su ka hukum ngimna su ngimtip su ya ka pop ka jongi te bang ngimtip su ka pop nginam nang balik pai su kres te kumba pilap persai ba ke don la ka jong ka role ke jing trekam balai ublai ubu ya ka hukum nak benta ka jing bha bakan nong ka yet khmi nak benta jongi te ha ngi indai shu ujisu ha ka to ka jingya thuk khana jong halorulum mo jingya lap jong halorulum ujisu pen i ba ya ka jinglong bekentang jong ka hukum mo long ka kaduna pala ka jinglong bekentang jong kala da sumar ka tang na syabar tang na syabar mo le bang sumar hukum dai nginget bau jisu kembang bau kelam weng ya ke hukum weng ya ke hukum bon ki bang jisu la pedam ya ke hukum em nong tu lupa Isaya dan pulih Isaya sapo ar kalau nong dekat ke bar puai ong ba ujisu pen krau ya ke hukum pen krau ya ke hukum kalong ke jing pen pau ya ke jinglong ke jong blai pat namar bau blai ulong ba janai dai kemta ke hukum ru kadawa ya ke jinglong ba janai Belum long bacanai. Tekum ta habangi pai sukukum kai ngi yo i ya kata ka jinglong pop ke jongi ka jinglong bom batengit ke jongi ngi don kam ban penbha penjanai. Te menu bala ban penjanai kata amdei daladi kamut ka bangi lej syau Jesus Christ dai.
Te ka jing sumari ke hukum kam dai na ka banta ban bangin la ban yo ya ke jing pen im na ke pop ke jongi. Ndai ka jing sumar lani ka jing ko ngu ya ki hukum ke jong blai ka dai uso jong ke jing yo pediang ya ke jing pen im ai ke jong Jesus Christ. Dai nangi puli nang gong yo nes kulong ka basawat kot ka kendai ka tin ke jong blai ka ong ngi iet ya u na ba ula iet chwa ma u ya ngi. Dai kemut ngi ko ngu ya u blai ngi ko ngu ya ki an ki hukum ke jong u namar ba ulapen im yang ngi. Te namar ba ulapen im yang ngi kadai ka kamram ke jong ngi dai bangin ko ngu ya ki hukum ki jong blai. Dai te ko ma pi ong mentat ba ka hukum bat ka jing ai ke ya rangkat dai ke ya rangkat te ka jingat kam weng no ya ki hukum handai ka pen skam ya ka room lai puai ka jingat ka jong yo Jesus Christ ka pen skam ya ki hukum dai namar ba Jesu hi ha ngila ban ong udai uta unong sumar hukum ubajanai dai Jesu udai unong sumar hukum ubajanai Tekai ka bangi layok sengau na kajing batai ba kajing ngai kam ju weng ka hukum. Kajing ngai kam weng hukum te ngila aruk ban sutu kat kum ka chithi ke jong u Jacob ba kani kajing ngai rengkat kajing trei kayat rengkat. Namar ya kajing ngai omla ban pensya klem kiso jong kajing trei. Ngimla ban om kajing ngai katrekam habam don jingle. Mo te upo apostol Jacob ru ong ya kata ba kajing ngai klem kajing ne kolong kebayap. Pila dangi kerana kajing ngai larangin keli barok ngingat. Barok ngingat yo Jesu. Lara kelipat mano ba ko ngu ikamon ka jung hangta ka kham ban jubab. Mo te hang ni ngi ba wat ki suat ro kingat yo Jesu. Hana kata kajing ngai jong ki kade kajing ngai ba ude ukhon jong blain rei kajing pentrekam ban ko ngu ikamon ka jung kam dei. Te kajing ngai klam kajing ko ngu. Lana kajing ngai klam kajing pediang ke hukum ke jong blai ka pen i kajing ngai ke bayap ka jongi lana kajing ngai ke bom trekam. Mo te hang ni ngi ka Bible upol apostol Paul kini ki wi ki apostol ro ki ban ya ka ju ba ka message jo ka Bible hi ka dei kajing ngai ka batrekam ka kajing ngai habangi pediang hi hukum ke jong blai. Amen. Ngi ladang i phai ke kitab jing pen pau ka lonong ka bakat sao ka khat ka bakat ar ni i ka ongkom ni hang ni ka don ka jing yai sha jong kita ki ru khoi kita ke bas sumari ke hukum blai. Amen. Bat ya ke jingat u Jesu. Amen. Pi inem ar teli dai kini ki bayas no lang. Ki bayas nrop lang ki mia khalat. Ki kani ka ka jing pen itu ya ki rukhut. Ki rukhut mot kini ki bala suspa ke jong blai. Ki beriu ki bala pediang yu Jesu kumunong penem penong suspa jong ki kani ka jinglong jong ki sumari ki hukum blai. Nang ta ki don ru ya ke jingat u Jesus Christ. Kumbau Jesu langat kiru kingat. Kumbau Jesu lale kiru ki lala ban le kam dei na la dei. Da ka dei naga jingdon ke jongki. Yo Jesus Christ. Ti ngatrai hang ni ngi i ba Yohanes mo uklam ong ba ladang ngin sumar ya ki hukum. Kenang ba ngin yo ya ke jing pedem. Andrai ong ba ki banget ki sumari ki hukum. Ki jong blai na ta ki don ya ke jingat u Jesus Christ. Ki ko ngu no ki ko ngu ban sumar bat ban le ya ka ai ke bau blai ula dawa ya ki ban le baro Kemudian si bon pastor ko ban kini kitin ne mo ka ni ka jingkran ka jong apos ka jong Yohanes ha ka ni ka jingpen pau ngi i ba ka dei ka jingpen itu iki artli ki identification lan ki artli ki jingpen itu jong kita ki breu ki balasius pa Kibalasius pak kai kata kajing sumari hukum bat kajing ngai kajong Jesu. Ndai ngai ya Jesu. Hai. Kadang kajing apa? Hai. Kiman lait em hakiski ki bakat do kira kita ki badan ya kajuk kajing ngai kajong Jesu. Ndai ba ngai ya Jesu. Hai. Hang ni ka Bible khamang ngai ya Jesu. Hai. Dan ngi ong ya kajing ngai ya Jesu kumangat ong biang baron ngi ong ngai ya Jesu. Ngai Jesu. Hai. Handrai la ngi ong pat hatong ni don em ya kajuk kajing ngai ka ba ya srim bat Jesus Christ. Hang ta kan kadai kajing keli ka ba penpai yang ni. Hai. Na kajing sotu kajongi. Ba kajing lat em kajongi kadai ladangi doni kajuk kajing ngai kajong Jesu. Tepet ye ka Bible. Ayu ka Bible ka penpaus pa kajing ngai Kajong Jesu. kajong Jesu. Ndai ba sungai ya Jesu. Hai. Amen. Te pastor ngaku abangin page kana ka weng khat mo. Ka ba kran shushu ye kajing penpau jong apostol Paul. Filipi kalau ka ba lai ka khat ka ba shipho khat rio.
kidan ki benta ki ba kongsan ki ba upol upan pau tinga kwa ba penyasam ne upol ki ki mat ki ba kongsan ki ba upol upan pau lamba kan ka city si Filipi. Keblai Sibun ke Filipi lai Sipo Katway no kan Sipo Katway ka dai sebentar na ketu ke dekat Spelendet ke jongi ngini boleh hadu ke ba kan rio hakini ki dekat na kan ke city ngiyo i ba upol upan shai ya ke rukom im ke ba shisha jong Kristan om kumu brio bala suspa da ke hukum Henry kumu brio bala penyeso badu Chris hanga hagini ki dekat upol pesai dia kata kadau uban bahaya ke jing don kam ban itho yo Chris mo ban itho yo Chris te kalong ka ba don kam ban itho yo Chris ha tu ni don kam ban keli la de ka e ka ba kongsan haga jing em ga jong pi ba jong ha tu pin itho ya kan yam petep ya kan yam ka ba pisnu tanat kalam itho yo Jesus Christ te upol pen i ba ka hok ka dei da ka jing ya dei relationship mo ka jing day day da ka jinget ha ki doctrine dai ka day ka jing day ka jongi ho Jesus Christ ti da ka jing day ka jing ithu ka jongi ho Jesus Christ ka jing ithu ka balong shimet mo ba ka bangi don ya ka jinget ka jong ka bilang mentat kan nong ka bor yang i ong pol ka don ka bor jong ka jing mi pat dai kani kamut tang ya ka jing mi pat ha ka sngi ka bakhadu Nang kasing kajing wan Jesus Christ. Henry kabor ban em kajing em ka batmai mentahi. Kajing em ka baya day bat kajing em jong Christ. Kajing em ka baya day bat kajing jong Jesus Christ. No? Kajing em ka baya day ka bakloy ban kohongu ya ki hukum ki jong blai kum bau Jesus Christ. Ula kohongu kata ka diga bor bong ba ka badan ka bor jong kajing mi pa. Na kajing em ka barem, si kajing em ka batmai. Mo nagata kajing syania haladi ko long pol men shwa si kajing em ka ba syania pura hau Chris namar ba ulaya itu yo Jesus Christ te udan ya kata kajing skam hau Jesus Christ ban wat ban em ya kata kajing em ka ba thamairu haba yangi la pen em skam syamut ba tang na yangi la map ikipap ki jongi nang tangin nginang ya sya penrem mo hau syaitan andangin yo ro ya ka bor ban em kajing em ka ba thamai Right. Te kublai shibun pastor te se kajing keli ke bakhado ngakwa ban keli na por. Hatu pilak ban pensyai babali kajing itu bat kajing ngat au Chris kalong ke badan kam hadu katata. Yang ngi iwei piwei kum ke Kristan. Ladang ipai sa gospel Matias kalong ke banyau kedkat ke ba arpwei ujisu wang hang tu omu brio baro uba ong hanga atrai uban yo lek hapok ke hima ke peneng. Handai utaken yu balik ya kamon kupa jong au bah peneng. Cibuan kini ong hanga ha kata ngi atrai. Ngingim syam layalap ha kerteng jong mi. Ngingim syam la beno ya ki ksut ya kerteng jong mi. Ngingim syam la le cibuan ki kamba ru ha kerteng jong mi. Anda kumta ti ngaru ngan ong haki ngamju la ithu ya pi. Kilet no nanga pi ki baju tray baman. Ti kata galong gabadon kam. Kajing ithu yo Jesus Christ kalong gabadon kam. Kalong gabadon kam. Bangin shudwai atrai kemut ban shu shong shit niam kam biang but manu berduai atrai dei kiba khat yala di Kristan dei kita berkhat bang kiba nget hau Jesus Christ handai kalam itu yo Jesus Christ kiba le sibun ki kamba kiba yalap aga kerteng ke jong Jesus Christ kiba be yagi ksut haga kerteng ke jong Jesus Christ ndai kiba snosi Jesus un ong ni kentien ngam ju itu ya pi kilet no nanga pi kiba jutrai baman tena kata kadau ngabu ya ke jingkeli na benta jong i wei pe wei compare ke ke jing em ke bangi im men shwa lese kumu pol men shwa udon ya kata ka confident halade haga jing sungu hok ka jong u haga jing sungu la ka jong u ban pendep ya ki an ya ki nyam ki mo ki nyam ki rukam jong ka nyam jiu haga to ka por handai syampat itu yo Jesus Christ ti mang pi bat bangaru ngidon kam ban itu shwa yo Jesus Christ haga jing em ka jong i ya ka jing pen em ka jong u ya ka jing map ka jong u mo but ya kecing pesat bor ke jong anda bangi la dan ya kata kecing dei ke becan ke jong ibadu Jesus Christ hang taken ngin la ru ban ko ngu bat ban le ya ke bau Jesus ukwa yang ban le ban em
kemangi pulih hagini kita yo kepala dia bandan ya kata ke jingmot ke jong Yesus Kristus angi kamot anda habang nilai itu ya shimet baik bat ke jing itu ke jongi ya shimet kan penlong yangi makan penjanai yangi kembang long pol mane kan penjanai yangi bat bangin don ru ya kita ke jing sitham ban ya be ban kot sekata katong kaba ukris ulabu na kabenta jongi iwai pewai Kublai Shibun pastor kan ni ka kajing penkut kajing jong kajing pensai ia kamat jong kajing kran kajongi kumbau pol kran kan ni khat speldet ia ka bangin layu i bangan yo itu ia ka bor kajing mipat kajong ubat da ka bangi ngaya shimenta kata kajing yap kajing mipat kajong ngaru ngan kot kata kajing penim jong kajing mipat te kan ni ka pen i bau kumbau pol utrang bau itu yo Jesu kumbau pol utrang ban mat ia kata kajing jenjar ka bau Jesus Kristus ulayat ban yap kumba uji sulayap dakaba ula ban sut ban yasham kan ni kamut ba unya bunya kata ka experience ka jong Jesus Christ kaba la ban penim ya sebam jukut te kan ni kajing seneng kajing kai na ka benta jongi hi kalong babun sin ngi sohok na kajing le ka jongi le se habangila sumar hukum ngi so kumba kata kajing sumar jongi kala pensarong Riwat ai berkata kajing sumar kan pensarong kan pen sohok yangi kan pen songshong shit yangi bangin sedang bansanya kata kajing la lane kajing le kajongi dari tu ai baka ka ketian kajong blai kan pen songthu yangi baka jing le kajongi ka kam kajongi ka kajing imhok kajongi ka detang sibenta na ka dak ka bangi pen pau ka jing ngai kajongi mde kajing pen em bangin yo ndai dei ka bala kajing pen em ka dei ka bala ai do Jesus Christ. Amen. Te Kublai Shibun pastor kajing pensai kajong pi ba ngit skam ba kan long kajing kerku yang hilang baru iwi ba kum ki bangai ngin sedang ban ya ha kajing ngai da ka bangi shania hau Chris ka conference kajong kajing sos skam kajong kamdei ban long ha kajing sohok breu kajong ndrei ka ban long tang hau Chris Jesus Christ. Amen. Jesus. Te inginya penwai no ya kana kajingnya pulai kajong da ka ba Nilai kajing duai ngakar pat di pastor in duai nak benta jung ina puan. Tungi duai au play bo pa jugi bah beneng nyai ngu yami naga benta kini kicing hikai batu yarap ru yangi bangin la ban dan ni kata kicing sngu scam kebatang hami bat bangin yo ya kata ka bainong jung kicing em ka babam jukot ka bamehi mela kular ban ai hangi wai pe wai kerku ya barok ki bapait bat ki basngap ikene ku kubor bat yarap yangi banginang san ha kajing dai ka jongi bat me na ka wai ka posh ka wai pat ha ka keteng ka jongu Jesus. Amen. Amen.